baroh ki bapej ya ka channel The Light of the Gospel Media Ministry ka bapo jong ka evangelism department jong ka Balang Blei Meghalaya Assam I Khublei ye pi we ha ka kerteng ka bron bor ba bathiang Jisu nong pen im jongi kerpangru naga benta ka bia day but ka NBC Sunday I Khublei NBC Sunday ye pi we ha ka kerteng utrai nong pen im jongi Jisu Christ ka NBC kala sedang daga jing sedang ke berit house nem khat khandai spa prapuar ya ka bala khot ya ka JJM NICHOLS-ROY Bible School ya ka bala sedang daga jing thmu ban ai ka training ne ka jing hikai nag ban dagi khon samla kan thei bat chenrang ki ba sngo thu ya ka jing khot ka jong Blei ha ka jing im ga jong ki kerpang ya ka jing shakri ya u ha ka kam ka jong u bat ya ka ni ka ju ka jing sngo thu la yai beteng hi hadu ki sngi ki bamenta ban ka NBC kaya ikan mau ya kata jing sedang ka banadu menshwa haga bahagi nigi snem ter hadien manu snem ya ka khat santarik u September ngiju kan mau ya ka kum kata ka NBC Foundation Day bat kani ka jing thmu kani ka jing thrang kadang ya ine ya ka ban ai ya ka training lani ya kata ka jing hikai naga benta ki brio ki basngau thu shai ya ka jing khot ka jong try ya ki shaka kam ka jong u hau new snem u bamenta ngi don nyau pho nyau ngut ki nong pule kan thei bat shenrang bat ka jing kit khli ka bangi ngi don kum ka NBC kalong ka ban ai ya ki ya ka jing hikai ya ka ban ya be shaka jing janai bat kumba ka ni ka thim hau new snem ka ong ban roi ha ki ai baroh te ka jing hikai ha ka ba dei bat ki kalong ya ka bakin yo ban pendep ye ki jing puli ki jongki lani ye ki academics but nalor nang ta ban yo ru ya kata ka jinglong jing im ka ba bit dor but ka ba bit dur ya ka ban shakri yo try haki balang but kum joru ban yo ya kata ka jing nang ye ka jing tibet kum no ban shakri yo try haga bedei but ki para bangeng haga jing shakri yo try haki balang ka NBC ka don ki jing angnut ki jongka bat ka jing angnut jong ka NBC ka long banang yai pen roy ya ka jing don kam ya ka jing trei hapdeng jong ki nong hikai ha NBC ngila don lupa ki nong hikai bat dalor ki ne ki bangila don ru ngidang don kam shu ki nong hikai hagi departments ki ba pher bat ngi aingo naga benta ki nong hikai ki baron hapo NBC ki ba klem da e no i jing kit kli ki ba bon ki jong ki ya ka college ki beteng ru ya ka ban pendem ya ki jing puli ki jong ki haki kerdan ki ba kham shaneng ka NBC ka ai Khublei bat ka sngongo e ya ka jing ai tilut bat ya ka jing kloi ka jong ki bane shashi tom kumne haka kam ka jong utrai hapo NBC ka donru ka jing thmu bat ka jing angnot ya ka ban penmi ya ki program bat ya ki kelas ki ba kham shaneng bat na ka benta ka ni komba ban biang go ba ong mene ni don kam shu ya ki nong hikai bat ru ni don kam ki nong hikai ban pendap e kerdan jing pule ki ba kham shaneng ka don e ka jing thrang bat ka jing kwa ru ba ka NBC kan ai jing hikai ru ya ki para bangai ha ki balang kumno ban kham shampang ha ka be dei bat ka jing shakri ya ka ktien ka jong Blei ha ki balang bat na ka benta ka ni ka NBC ka don ka jing thmu ba jing thrang ban play ya ka NBC extension study program bat duai na ka benta ja ka ni ba kumbangi thmu nginyo ban pen orlong kham kloi ha ka ba ki para bangai kinyo ya ka ban register bat ban pule na ki yeng ki ba ki don la ne ha ka no jaka ka ba ki don ban yo ya ka jing hikai ban pen tebet ha ka ba ya dei ba ka jing shakri ya ka ktien ke jong Blei ka thim ka bangi yo mentau snem hau nu snem arajar ar phulai ka long roi kerhai haki ai baroh bat ya kanila seng nong rim naga shithi ka ba ar ka jong apostol Paul shakinong korin ka lenong ka ba pra ba ka khot ka ba nyau ba ka sap thim ka baning kong ka ong ha ka jingait bat ha ka ktien bat ka sap thim ka ba ar ka ong ha ka jingtip bat ha ka jing e kum ka faculty board ngiyo ban shong ban ya perkhat shapang gani ka thim bat ngi sngo thu pangi kwa ya ka ban nyat ya ka ban ya be shaka jing janai bat ban roi haki ai
But day na kata kada ko pon long yangi ya ka banjit ya ka ni ka team how no snem. Kani ka jingroi ka bangi kren. Ka bakani ka ketil ka jong Blei hagi ni ka khot ka kren. Ka kren syapang kata ka jingmut. Banang san haki kerdan gi ba kham shaneng. But banang ngam kham jilio haka jing sngo thu but haka jing syampang. Kamut ru kata ka jingroi ha ka baya be syaki ki ba janai baroh. Kamut ru ka jingroi ka ba wat ban le ya ka ba bhatam na ka ban dok trai ya ki ki bangi ngila ban le bat ki bangi dei ban le. Kat no kalong ka ba don kam ban ya be syaga jing janai. Kam tam ha ka ni ka perthai ka bangi im manta ka perthai ka bangi yo ishai ka ba ya be tang ye ki ba syabar ba tang ye ki ba shu ipo ipeng nabar. Kani ka team ka khot yangi ya ka bangin ya be om tangi ki snare hendra ya ka do no ka bada shong nong rim te kumta ko maka Bible ka khot yangi ban roi haki ki baroh te ha bangila roi tongin nang sumaru ban nang roi ka NBC ka kwa ban ay ka jing sngo ka ba kerpang bat ka ba da sngo shisha naga banta ki ba bon ki para bangai bat ki parlok ki bala yai kershan ya ka kam ga jong Blei hapo NBC dagi jing duai ki ba jur bat dagi jing ai ki jong ki ba dagi jing kershan ki ba bon rukom ye ki jing shakri ki ba ri ki jong phi to Blei un da kerkhu daga bon pendap ya phi daga jing ai ka ba da piang ga jong u yai kershan bat yai duai ru naga banta ka wei pat ka thong ga bangi hapo NBC ngi don bat kata ka long ya ka ban penyeng bat ban tei ya ka quarters lani ya ka yeng ka ban sa u principal Sashisin ka NBC Sunday ka basuk ka bakmen na ka banta jong phi way bi way to Blei jingkyrkhu. Amen. Ban kiu arten nganang yale syaki kerdan kam drong ngabe ngaduai jor nganang mare trai ra yang ngakam ha drong trai ra yang bangan yo yeng da ka jingen ha jagap neng kam shaneng hi men sim ka be trai ra yang ngakam shaneng ngam kwa shisha bangan shusa hajing arta tien jing bom la laki wei ban lakim yale ngadu wai ngan posha drong trai ra yang bangan yo yeng da ka jingen ha jagap neng kam shaneng hi men si